Mih biang ka notice khwai khabam hangtei ha Mawpdang kaba hap ha hangtei ki thaiñ Umsawli. Te kane ruh ka hiat bha hi ka notice. Te sngap mo paralok ngan pule noh ïa kane ka notice khwai. Ïa wan ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba la pynïaid i Bah Anius Dhar Tengset, ka jaka kan dei ha Umer, Mawpdang, lynti bypass Thymmai. Ka tarik kan dei 2 tarik, bnai ba 2, 2026, ka por sdang khwai kan dei 9 shiteng mynstep, kan kut 3 shiteng janmiet. Ka dur tiket ruh kaba tad kaba long tang 500 shi ryngriang uwei u khwai. Te ki prize kin long kumne, nyngkong 50,000, ba ar haduh ba hynriew un ïoh 10,000, ba hynñiew haduh ba 11 un ïoh mar 5,000. Kin don ruh ki consolation prize ha katei ka sngi. Te ka group A 2,000, 2,000 10 ngut, bad ka group B 1,000, 1,000 10 ngut. Ban buh jaka ka dei 1 tarik bnai ba 2, 2026, ha ka por 2 baje. Yn ai por tang 1 kynta ban tah sticker, ki bym don sticker yn weng noh ïa ki siej. Ki nongdie jingdie yn shah tang ïa ki ba die ïa ki tiar ban khwai kum ki jingbam dohkha. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ki kha silver cup. Te ha katei ka sngi yn ai khwai tang kawei ka pung. Te ha katei ka sngi ruh kan don ka bumper housie kaba hiat bha. Hangne ki thoh kumba 20,000 ei tu. Te lada phi kwah ban tip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number 9436112279 bad 8413831038. Phi lah ban phone ha kine ki number ba phin kylli bniah ïa kiba phi donkam. Te tang kane ka jingpyntip jong nga, lada nga bakla hangno hangne hangtai, sngewbha ban peit bha ïa kane ka notice khwai. Te tang kine ki jingpyntip. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.